Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulit ka Anti-Narcotics Task Force jong ka East Khasi Hills, haringkat kipulit ka Thanat Layam Khra, kilayo ban kem mi kinong khayidrak, ha kibabun gijaka halayam khra henin kasngi. Kat kum ka jingtep balayo lum kipulit kilayo ban bat ya kawe ka kali taksi kamay kabadon yo number ML05K 4437 na Lower New Colony, bat kilayo ban kem no yo Dibojit Ghosh arpu pras nem karta, badan bok marwen arpu pras nem karta, iba penhun marwen arpu khandai senam, bat McDonald Kong Malay arpun riu senam. Naki layo ban lum khatlai pon san saw grams u heroin, shispa san pulai tali ki ternia, bat lai tali ki mobile phone. Layo jing tip ru bana ka wei na kinong khayi ka bala tip kerteng ka Deepika Roy lai pu arsnem, layo ban kem na surok lai mkhra, berkalaya lami ki pulet shaying jong ka Archana Roy arpu san snem kerta, ha ka balayo ban lum san punyo pon san saw gram u heroin, ka wei ka mobile phone bat ka pisa, shilak khandai pusaw hajar khandai spa anyo pusan ningka na ka ying sa jong ka. Na ying jong ka Deepika Roy layo kurup ya kiksiar ki badan arspa san pun riu pon lai henriu gram, henriu pon nyo gram udrak, haringkat kapisa kat khandai hajar tingkah. Ya kini baro lapen ngat no Thanat Layam Khra hapo ka NDPS Act.